Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ngam kwa bagi beliau jong department jong kinlong kibakuan mentoy. Habang itu nang tak kabah kamiat jong kali berkejat beliau. Kublai pi baro te ka kerteng junga de walbon masong kumba pila cuti pai bahi hapo YouTube dan ha social media kumu pahe te ngidon hangni badi aba te ngiwan ban pan ke jingkershan ke jongpi ya baro khoj ki ba chu i ban pet ya ki film kasi te ngiwan ban pan ke jingkershan pi ki pai ba te na ka pata ka film ka ba kerteng ke erang kabal layo ai katarik man penmin oh habiju cinema hall kata na duka khat khnai tarik ter kumta te kapor man penmi kini ke film ban peni kini ke show kalong na duka khat wei baji nang ta ar baji bat lai baji bat nyo baji kumta te nga karpat pi baro pin yei bat ya gani ka por te ngarung mata hani ke film te ngadai wei ba ngasem ya ke jinglong duki bat erang udeu aktor hagane ka film bar ngada iwai ru batem ya kata ke jing huri hura na kamta gane ka film ka bakerteng ke erang kublai phi baro mangai abanong klau bat ngade iwai na kipuran baju dan menta haki film khasi tie ngidon hangni menta ba nginwan pan jingkershan na ka benta ka wei ka film khasi ka ban sa release hapo biju cinema la khat khandai tarik menta benai bat ka ta ka film gade ka erang dia ngaruk ngade iwei badan betah kan ke film. Kapur kan de khatwei baje, ar baje, sau baje, mat nyo baje. Tengaru ngampoi berkhar bangan yo akai kini ke film te dailang ba kecing kontak tuhi I kontak is roping te ong ba lada long kabala te pi long den ban matalang hani ka film te ong ngalong mo ngalong kibal ngalong bala klohi bani do matalang mo setena be do matalang haki film te kalong ngecing kersalang mo iwei te kumtai te yagani ka film ka bakerteng ke erang te layo ik tarik ban release no apo biju cinema hall Shillong kata na do ka khat khnai tarik kumta ter Ngapoi ban akhani ka film de ling ba ka jing khot jong I ba roping ti khot yang aban don bentalang khani ka film te ngaru ngong hoi to ka ba e kata le te kum ta hi Pia kumi ai hani ka film. ha kani ka film nga akum ka parlok ka ba ya it bat ka actress ti nga yarap ru ya ka khani ka film Actress. I actress ide I baru yang itu Aktor pat. aktor di Shangdo Thaba dia full dia kan lawan batai sawan page mo hapo biju ya kan dika story ke ai ke ba jing de jong hapat kan dika actress kan dika film ya ini la ka jong ngarut la ka jong Okay, gendo. la ka jong ke portion laga jong kasgi la ka jong ngam tibera bai apa ada mentang film tadi show apa happy da mentang tu ngaru Ni satya hadir. te kumtai Gendo pat piwan lang tahan dia. menta de long kum tahi la khodi shong dor bangin wan nang hang dia tingi wan lang bat ni wan dan kam arta ru dia Kita kena hisap kan. hoi kedai te kedai ru ka minit ka kanta bangiwan thiat janji apa bangin prepare nam ta ka music video jong ka film lengkar ka win shina la shisni dai hawai ke ba aka film te ka de ka banikong kani ka erang hawai ban mi cinema hoi kedai ka sin ka banakong ka bangayo ban long bisong long baros katang mi tang ha YouTube al me ha tang ha ki mobile phone te long kedai ka sin banakong bang I ha big screen ya la jong mo kumno banga ak te khamtam le bangayo simata kini film ak long kum han jong amo tengi dai para kurbat ini aktor bakerteng Shongdor Thaba te kum tang sukuman la excited baru ban in one ka film Balik, bener deh. Sisme, ngangam dah kambam paham itu kiske, pula ada beri jogi. Lalu barang kai mai, ngadu shinrang, ngadu mam yangat, ngan peni. Kata. Nikong dia ka di ka film deling baki serial ki short film nata ki music video ti meta ski ke ngal apa ya ka film na duk dangrit dia ngam
kami lenti dah bangan long actress ngaklem pai mut hero ila dia bangan long kum dia menta hoi te long kat ba dang kum tu ngam da deh ta ba smart ban ban shim benta ban shat ban ai tang ba long te kan nang yat ka por pat dia te ka wan ha ka jing mut te ka long shisha hi Kajing sedang hi jonga te ngaru ngam poi perkat ban poi di kam film industry mo te ban shwa nga she stunat ban shat ha snong la ni ha balang kum ta ter te ngaklam mudur bangan poi she kam film te dai lang ba ka serial hi ka bang mi bang apoi ba barok ki pai ba ki tip kum ba kum upahe te dai lang ba ka serial ka ba kerteng kadang kan mau ngasim ta badi abah hi ipuliau te nadu ka tu por hadu mentala na bai pahe long hakam ak te long kat balang ngira ai ban long kat tru te ban long bai habang ak si semlang ngi de banak ngi de ban long bai thik kum badi si semlang ne la dang ak mo hakno no kom ak ngi de banak kum tai thik te long i ke bang yak ngi sim ba ka de long ka ba shisha ti ka long kum tai te barok ki video try ki be iya serial ni apo film ki ong try oi ti siata bon ki comment ki ong bahna ba pahe bat puliau ki miala show ki long ki cute couple te ngakarman pinya poh do bokut te gelong tai Berpai ba kita rasa di surukan berkajau rumah. ki pai ba ki long ta ya itu ngakan duk deh duk bang ya shoot ka serial hi mah ngatu kadang kan mau katu hi Tu pun dapat itu. empat itu mentah lah itu ka serial tel an kena em tak ka serial shot tel abun hi dai la sau san tel liru la don nang tagi music video live so atli la tel don hoi te ka film ro ngidan ka bangin ngin sari di sana hapo biju kata ka di ka lingkar pa akma ba i pahe ya kan di ka film erang ka ban sa pelait pa ba hapo biju lakat khandai torik mentau benai ni kermen ba kanjat jo ba kat kum ka jing trai stoma ba trai stom lang baro ti ni kermen ba kan yo so jing chong ka jing job ka film thamai ka ban sa release menta kalong ka balawan ya khamat menta ka balong complete hi baro nong shadong kedai ka Romeo and Rosie nang ta ba kini kalangkar em long ta gin jaga ikai ka kam ka bangi la trai stom hi te ka jing kermen ni don ni kermen ba ka long ka basiso te kermen ba ka long ka ba yo kum ta hi kermen ba yesis 4% ba ka long ka bahit tamta te haswa bangan bo ini mai pis te ngakar pat pi baro khoi ki paralok ki parajor ki baju i ba sutna ban pet ye ki film khasi te nagaliang chongi ba di abang i karpat pi baro da ka jing sengurin ba pinyawan ban ai jing kersan lem nakam ta ka film ka ba kerteng ke erang ya ka bala yo release no nadu ka khat khnai tari kum ta ter te tang kita hi kublai shibun kublai shijarmo ublai no ka bat pi sa shi sin biang ngakar pat de piba ro ki pat ba ki ba ju smart ban man pet de ki film khasi ngakar pat da ka ba saurit kumba fiju kershan yangi na ka wai ka por cha ka wai pat ti ha ka ni ka singi khat khanda trik ter ban sa release ja ka ni ka erang ngakar pat de piba ro ki pat ba ba finwan ban sakhi ban ajing kershan lem ya ka ni ka film erang kublai shibun kajing i bar kajing karshan ka jong phi ka am sim mingi ki artist handrai om tangi ki artist ka am sim ru ki director ki producer bakina la show ban mi ki film ki bakam itnan tang kita ku bleshi bon ni dan kam na ka bun am na ka jing khlut